khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawkyrwat Constituency u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, uba dei ruh u Myntri ka tnat umbam umdih ka sorkar jylla, mynta ka sngi ka 13 tarik u bnai Kyllalyngkot 2023, u la ïoh ban buh mawnongrim sa ïa ka building kaba thymmai na ka bynta ban tei ïa ka office jong ka Mawkyrwat C&RD Block ha ka jingmang pisa kaba 2 klur 70 lak tam eiei. Shuh shuh ha kane ka sngi u Bah Renikton u la ïoh ruh ban buh ïa u mawnongrim ïa ki 10 tylli ki surok PWD kiba yn sa pyntrei noh shen ha ka jingmang pisa kaba 11 klur tam, bad ar tylli ki surok kiba dei na ka Border Area Development Department ha ka mang tyngka kaba 80 lak tyngka. U Bah Renikton Lyngdoh haba ai jingkren u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw bad u la ïathuh ruh ba ka Mawkyrwat ka la ïaid shaphrang ha ki kam pynroi, la ka long ha ki surok, ki umbam umdih, ka pule puthi bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi buh mawnongrim kaba la long ha Multipurpose Hall DC Mawkyrwat, la ïadon lang ruh u Bah T Lyngwa, Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, Bah G D Kharwanlang, SP South West Khasi Hills District, Bah M Pyngrope, EE PWD Roads Mawkyrwat Division, bad kiwei kiwei ki heh officer bad ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Ha kaba ngi la ïoh kren shuwa ba ngi wan shane mynnin ba ngin ïoh ban buh ïa u mawnongrim jong kane ka building jong ka block ha kaba la katta ka snem ym shym la don ka office kaba paka, ka office kaba thikna jong ka block. Ngi sngewthuh ha ka block, ka block office ha kaba baroh baroh ki paidbah, ki jait skim bapher bapher la implement, la treikam bad ka block. Hynrei wat tang ban don ka office kaba bha, kam shym la don la ka jong ka office. Ngi sngewkmen ha kata ba ngi don mynta ka sngi ban buh ïa u mawnongrim ïa kane ka office jong ka block kaba la pat sha ka 2 klur 70 lak tam eiei, ha kaba la sanction da kane ka sorkar ban sa ïoh ban pyntrei. Ngi sngewkmen haduh katta katta ha kaba ngi don mynta la ngi long issue ïa kata ka jingdep ha kane ka por kaba ha kane ka term jong ngi. Hynrei ngi la ïoh ban buh ïa u mawnongrim bad ngi thikna ka jingngeit ba u mawnongrim um shym kut, um kut tang mawnongrim. Hynrei ngin sa ïohi ruh ka jingdep ha kine ki snem ban wan ha kaba ngin ïohi ïa ka office kaba paka jong ka block ha kane ka district jong ngi, ka block ka Mawkyrwat bad jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi baroh kawei ha kaba paidbah ki ïoh jingpynlong ka office. Ngi sngewkmen ruh ba ngi don ryngkat bad ka office jong u DADO, ai khublei ïa u DADO iba la don lang bad ngi ha kaba i la dang wan thymmai bad pdiang sngewbha ïa ngi ruh ha kane ka district jong ngi bad ha kane ka block jong ngi ha kaba ngi don ban leh ïa kine ki ar tylli ki foundation stone na kata kine ki ar tylli ki surok. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba ka skim border ha jingshisha ngim dei shuh ban ïoh ngi ha Mawkyrwat. Hadien ha kaba ka ministry ka la ong ban ai skim sa tang ïa ki shnong kiba hap hapoh 10 kilometer na u international border. Ki shnong hapoh Mawkyrwat constituency ym don shuh kaba hap 10 kilometer. Ngi la pynlong shibun eh na kata ka order jong ka ministry ba kam shah shuh ban ai ki skim border ïa ki shnong kiba la tam ïa ka 10 kilometer. Kine ki shnong ka border jong ngi baroh ki hap hapoh ka 20 kilometer, ym dei hapoh jong ka 10. Te namar kata ngi la shim bynta sha ban ïoh ïa ki skim border. Hynrei ngi sngewkmen kumta kata hadien ka jingïabud dien jong ka jingïakren ha ka sorkar, kine ki officers, ban ai khublei kyrpang ïa i Bah Lahkmen Rymbui ba long i Minister in charge ka border area, ha kaba nga la ïakren bun bun sien bad ngi la lah ban pynïoh ïa kine ki ar tylli ki skim mynta. Ha kaba ngi la ïoh ban buh ïa u mawnongrim ïa kine ki surok kumba 40 lak, 40 lak kawei. Kata ka long ban leit shatai sha HSF Mawtngam bad kawei ka long ban leit shane sha Mawten, sha Langwarai Mawten, nangtai na ka jong. Kita kine ki surok kiba ngi la ïoh ban buh, ban pynngeit ïa ki department ban ai ki sanction bad ki sngewkmen mynta.